Nga ong lada ki khun ki shim jait na nga ka kam shimet nga leh kaba mon. Mano ban tuklar, dei ne ym dei ne? Balei tuklar ïa ka kam shimet jong nga, nga khlem ong ïa phi. Lada mynta u shynrang u leh ïa ka tur um long, u leh dei ban kylli man balei une u Bah Ardent u, ki khun ki shim jait na u Bah Ardent, ngan batai kein balei. Na ka liang ka jong nga ngan ju sngewtynnat ïa ki nongkyrshan ka jong nga, ïa ki nongïalam ka jong nga, ba kin kren palat pud ïa kiba pyrshah ïa ngi khlem ka nongrim. Bad ngam ju sngewtynnat ban khoh ïano ïano. Hynrei nga ong ïa ki paidbah ba ki dei ban sngewthuh ïa ka jingïapher hapdeng ka jingkhoh bad ka jingpynshai. Haba ki briew ki khoh ïa u Bah Ardent ki kawang ktieh, nga hap pynshai, oh. Namar lada ngam pynshai ïoh don kiba sngewthuh bakla. Nga kynmaw uwei u rangbah uba bun kam mynta ban leit ban ong ba lada phi jied ïa u Bah Ardent un sa pynkylla jait noh sha u shynrang. Uta u juh u rangbah u ïadon bynta bad ngi hangtei ha madan Lad Nongkrem ha ka por ba nga pynshai ïa kane ka phang naduh u snem 2014. Ki la sdang. Hynrei kim lah. Mynta ki sngewthuh ban kren ïa ka nongrim kim don, ban kren ïa ka thong kim don, ki sdang sdang ban pynbud nam ïa u Bah Ardent. Pynsngewthuh da ka wanrah da ka dustur. Ong ko ki paidbah ba ïeit jong nga. Uei u bym burom ïa ka dustur kaba khlaiñ, ka dustur kaba bha. Kano kano ka jaitbynriew ka don hi ka dustur, wat nym sngewthuh bakla ba dei tang ka dustur jong ngi kaba biang tam ha ka pyrthei, em. Kiwei ki jaitbynriew ki don ki dustur, ki don ki rukom im, ki khlaiñ, ki kiew. Hynrei ngi ngim dei ban leh ha kita ki jingpynthame ha ka kyrteng jong ka dustur. O, u Bah Ardent un sa pynkylla noh ka jait sha u kpa, un sa shim jait na u shynrang. Husiar ïa kiba kum kita. Ki ban pynim ïa ka dustur, ki ban pynïap ïa ka jaitbynriew. Ki ban pynim ïa ka dustur, ki ban pynduk ïa nga ïa phi. Ki ban pynim ïa ka dustur, ki ban pynsahdiñ ïa ka dong ka thaiñ. Ki ban pynim ïa ka dustur, ki ban wanrah ïa ka shongsyier. 10 snem nga la long MLA jong ka Nongkrem. Kam dei tang ka sien kaba nyngkong mynta ba nga wan ban tyrwa. 10 snem, phi kiba ju ïadon bad nga ha syndah, phi la ju ïohsngew u Bah Ardent ha ki 10 tylli ki snem u ong dei ban ai jait na u shynrang? Phi la ïohsngew? Nangta, sngewkhlaiñ ba ka im biang kane. Don shibun ha ka jaitbynriew jong ngi kiba shim jait na u kpa. Ïa u Bah Ripple ngi ïa bud, ngi ïa ïeit, ngi ïa burom haduh mynta. Hynrei u Bah Ripple ki khun ki ai jait lut sha u kpa. Ka kam shimet ka jong u. Nga ong lada ki khun ki shim jait na nga ka kam shimet nga leh kaba mon. Mano ban tuklar, dei ne ym dei ne? Balei tuklar ïa ka kam shimet jong nga, nga khlem ong ïa phi. Lada mynta u shynrang u leh ïa ka tur um long, u leh dei ban kylli man balei une u Bah Ardent u, ki khun ki shim jait na u Bah Ardent, ngan batai kein balei. Phi ïa kren dustur, haba phim lah shuh ban bat naduh ka tynrai, wat khlieh ïa ka dustur. Namar da nga khlieh ma nga, baroh kine kiba leh election hangne ha Nongkrem ïoh kim long hi ruh ban ïaleh election. Namar Khasi u ong dei tang ba don tymmen uba lah ban leh shim dorbar. Mano ba don tymmen hapdeng kine ki kyrtong jong ngi hangne mynta? Don uwei ruh. Te tang nangta ym lah ïap lypa. Te namar kata haba ym lah ban bat, ngim lah ban kren dustur, ngin peit ïa kaei kaba dei ban. Phi, nga ong tang kane. Ka jingngeit hi ka jong nga ka long nga ngeit ïa ka mon kaba laitluid. Ngi burom ïa ka mon ba laitluid jong u briew. Mynta ym dei tang u Bah Ardent, u DDP, uba dei u Chief Minister barim jong ka jylla. Phi, ym dei te jait Khasi. Bah Phang ka dei jait Khasi, DDP, phi. Wei phi, phi ka dei jait Phareng. U G.G. Swell u bym ai jait. Nga lah ban ai jait, mano ba lah ban tuklar ïa nga? U G.G. Swell. Mano ba tip kaei ka jait u G.G. Swell? Nangta ki don ki jong u Eugene Thomas. Nangta kane ka secretary kaba mynshuwa, ka chief secretary jong ka jylla Meghalaya, kaba shim jait na u kpa. Bun bah, hynrei kine ki briew ki dei kiba la noh ïa u synñiang uba khraw na bynta ka jaitbynriew. Namar kata ka daw, wat nym pynsngap ïa kita ki jingpynthame. Bad kawei ngan shu ai nuksa kaba kham shai. Hangne ha shnong Umsaw jong phi. Phi khot dorbar shnong. Bad haba khot dorbar shnong phi dei buh agenda ban ïakren mo. Agenda kaba nyngkong, kaba ar, kaba lai. Lai tylli ki mat ban ïakren ha ka dorbar shnong. U chairman uba pynïaid ïa ka dorbar shnong, lada don mano mano kiba wanrah ïa ka mat kaba ym don hapoh ka agenda, um shah. U ong em, wat kren ïa kane, namar kane kam don ha ka mat, ha ka agenda. Te ngi ruh ngi leh election, ngi leh election, ngi don kita ki manifesto, ki mat jingkular. ban leh aïu ynda la jop. Ka party kaba thymmai ka jong ngi ka don ïa kata ka vision statement, ka don ïa kata ka vision document, ka jingpynrung dak kumno ba ngin ïalam ïa kane ka jylla ki 40, ki 50 snem. Bad ngi don ruh ïa kita ki mat jingkular kiba ngin pyllait mynta ka sngi. Phi lada ha kita ki mat jingkular ka la don ka jingthoh ba ynda ka VPP ka jop ka synshar kan sa pynkylla jait noh sha u shynrang, kata te phi la don hok kein ban ïa rai kyrshan ne nai kyrshan mo. Haba tang kata ruh kam don. Phi ki pyrshang ban pynthame ïa ki paidbah namar balei? Ki i ba ngi ngi la jop. Namar kata ka dei ki ong kumne ki wan rung hi jong phi, ki ong peit mo ynda jop u Bah Ardent te un sa pynkylla jait noh. Namar ki la sngewthuh ba ngin jop. Ka dang don shuh da kawei ka lad ka lynti sdang ban pynthame.